Uto u Phadar mynne uba kyntoi ïa ki Block 1 ban thep vote sha Assam, uto u Phadar Phongskat, uto ruh u dei uwei mo. Ïa kato ka case ba jia ha Lumpongdeng kein. Sad bha nga mynsiem. Haduh mynta ni nga sngap, nga mih re nga shabar. Balei nga mih shabar? Namar bun kynhun palat hangne jylla jong ngi. Bad lada ki pan jingkyrshan ruh em, ki kren beit ka ktien phareng. Kane ka dei ba isih na kiba isih tam. Nga ngan ong ïa phi, wat lada ki leh ruh kaba dei ne, balei ngam kyrshan? Kim ju pyn-er-ngiew ïa ka ktien la jong, kim ju pynksan ïa ka ktien la jong, hynrei ki kwah nam, ki kwah burom em. Nga tip ba kane ka plan jong kane ka sorkar ïa em, ka long ban ïoh myntoi ma ki hi. Ki ïuh roit ïa ka hok longtrai jong ngi. Tangba balei ba nga bitar ïa kine ki nongprotest ruh em, ki nongpyrshah ïa kane ka jingleh jingkam jong kane ka government em? Namar ba kine ki ksan mynder. Ki ksan mynder. Na kata ka daw ba nga kyrshan ïa ki ba ki pyrshah, tangba nga pyrshah ïa ki ba ki pynksan mynder. Namar ki pynksan ïa ka ktien nongwei. Na kane ka daw balei ba ym dei ba nga sad tang ïa kane ka jingleh jong kane ka government, hynrei nga sad ruh ïa kito ki nongprotest, namar ba kim ju, kito ki nongpyrshah kein, ki nongprotest kein, ki nongpyrshah, kim ju kren na ka ktien la jong. Kham bun hi ki nongpyrshah ki kren beit ka ktien phareng. Te lada ki pyrshah lane ki protest kumta te khot u phareng kein phin pyntur lyiur da u jaitbynriew jong ngi. Namar la bun kynhun palat ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingbun kynhun kat kane ka jaitbynriew jong ngi em. Namar ba phi tip lada nga ngan join bad kano kano ka seng lane bad kano kano ka party lane bad kano kano ka seng bhalang lane bad kano kano ka group lane bad kano kano ka society, kito kin thoh record beit, lada nga leit ïarap ïa ki kin thoh record beit tang ïa kito ki briew. Kin ïaroh beit ka seng jong ki, society jong ki, ka balang jong ki. Nga uba leit kyrshan ïa ki ngam don nam don burom, ngam don kyrteng re. Na kane ka daw kum kane ka jait jingleh jingkam ïa em. Ïa kane ka sorkar ruh ngam kyrshan re, ïa kito ki nongpyrshah ruh ngam kyrshan re. Sngewthuh. Namar kane ka dei ka game jong ki. Kata ka jingïalehkai, jingïalehkai khynnah rit ka jong ki. Tangba nga nga shu ong beit, phi lehkai kein, ka ruh phi lehkai. Tangba ïa nga briew ba leh shisha te phi wan lehkai te leh. Da la leh shisha sa ma nga te phin ong map te ym long re. Tangba kato ka jingjia ha Lumpongdeng ruh em. Nga shu ong kumne. Hane kem pyntieng ïa ki khynnah wei ki kato ka jingpyrshah, ïa kato ka jingïasoi agreement lane ka jingailad jong kata ka sorkar MDA ïa kine ki company nabar kein. Nga shu ong ap. Nga te ngam dei ban kyrshan ïa kito ki pyrshah ruh. Tangba da phi la palat, ngan da leh ma nga ba ding ruh tdong te phin sa lyngngoh ngaiñ. Kan sa kylla jylla Manipur syndon kane ka jylla jong ngi. Namar uto u CM Garo lane un bynda lut baroh khoit kine ki jaka ha kane ka jylla jong ngi, ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Namar balei u don ha ka bor. Hynrei kaba bieit na kiba bieit tam ki dei kito kiba kyrshan NPP na ka jaitbynriew jong ngi. Kaei kaba jia ha Garo, ki ailad ki Garo. Ki Garo ki ailad ba kin wan buhai shnong kito ki Bangladeshi hapoh Garo Hills. Kim ailad, nokot nokot ki kyndang. Hynrei une u CM Garo ha jaka la jong hapoh Garo Hills un ym nud ban ktah. Hynrei u wan ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Hynrei ngi ngi sngap jar jar. U pyntieng da kito ki sipai ki suwar ki pulit. Nga nga ong stupid. Nga ba dang trong ngam pat mih namar balei, na la ïing ngim lah ban ïasngewthuh jingmut. Te u briew ba nabar u mynder lane u nongwei te u wan mushliak em ka ïing ka sem jong ngi. Namar ngi shen men para ngim ïasngewthuh jingmut te. Ailad ba u nongwei nongar u wan mushliak kane ka jaitbynriew jong ngi. Ngi pdiang beit, un die ruh ym lei lei, mat jot ruh ym lei lei, mat dur ruh ym lei lei. Nga ngan ong ïa phi ka ktien la jong ba phi dei ban dawa ban ithuh shuwa ka ktien la jong ruh. Phi ïa kwah nam phi kwah ïa burom. Ba ngi nang phareng, ba ngi ba la nang la stad, ngi ba la sngewthuh, to ïa khih phi shito kein, to ïa protest phi shito, to ïa pyrshah phi shito kein. Tang ba nga shu ong phi arsam, phi kwah nam kwah burom palat, to ïa khih phi shito, shah teh phi dap. Ngi snoh kti lang kumno wat phi. Namar ïa ka ktien la jong phi i beiñ, ïa ka tynrai la jong phi i beiñ, ïa ka dustur la jong phi i beiñ, bad ïa ka jingleh jingkam jong u mynbarim phi i beiñ. Phi pynksan nongwei, phi kwah nam kwah burom, phi ïap phi buh. Hynrei da dei ba phi ïa khih na ka bynta ka ktien nei. Kum kine ki jait jingleh jong kane ka sorkar MDA, a dei ban pynwit na ka kot. Hynrei kat bym pat ithuh ïa ka ktien jong ngi ha ka riti synshar jong ka ri India nei, ngan shong beit khop khop kumne ïa. Mynne mynsngi don uwei u khynnah wan pat suh jaiñ ïa nga. La shong shit ki wan lai ngut. Oh, kren pynlong. Oh, phah suh noh ba ding ruh trong. Katno lih. Mynsiem kane patlun, ngan phah suh tang kane, u kan lih ïa nga. Nga la peit dam nga ong ale. Me ong kumno? Ong katno phan shim kane. Me ong kumno? Katno lih ka snem jong me? Kan lih sa ma nga, ong katno rta ka snem jong me katno lih? Ong 20 snem. Me katno 20 snem? Kumno lih me nud me kan lih ïa nga, uta u paralok jong u ong. Pan map me, ba me la bakla ban kren, wat sngew ei ba ngi ngi la ïa dih mo. Me ïa dih te dih ïa lade me, dei ban tip me ka akor ka burom leh. Nga nga dei ba la heh la san, me ïa kren kumta, lada nga nga leit kren ïa ka kmie u kpa jong me kumta ka mut me ne sngewbha. Ha? Ka akor. Na kata ka daw nga ong ïa phi ka jaitbynriew jong ngi. Ka ktien ka thylliej ban burom ha ka kren khana ruh kim tip. Kane ka dei ka jinglong jong kane ka jaitbynriew thad lad poh jait poh rati. Namar balei pynksan nongwei, pynksan balang nongwei, pynksan jingngeit nongwei. Hynrei ei ei ym tip ïa ka tynrai la jong. Nga ngan ong ïa phi, phi baroh khoit ïa peit ïa ki video jong nga na ka por sha ka por phi ïohi. Katno ki trap kito ki riew arsap ban pynngat ïa nga ki kyndon bapher bapher hynrei kat haba nga nga leit ym don mano mano wat nud ban pynngat kyndon ïa nga. Na kaei ka daw? Pynngat ki mon mih ki. Ka dei da ka akor. Leh bad na ka jingïaid lynti ka jong nga katkum ka jingtip ka jong nga. Hynrei ma phi kiba sarong khlem bad phi kwah nam kwah burom na ka bynta ka dustur, na ka bynta ka jingngeit, na ka bynta ka balang. Hynrei phi em, phi dei tang ki khun tham khun jynreng. Phi mih na ka doh, phi bam ïa ka doh, hynrei phim sngewthuh shano ka nongrim jong phi, hynrei namar phi kwah kiew skong kata ka jingleh rong jong phi ba phi bud ïa kata ka style nongwei. Dei hangne kein ba nga ong. Phi pynksan ïa ka jingngeit, ka dei ka jingngeit u phareng. Phi pynksan ïa u dak thoh, u dei u dak thoh ba wanrah u phareng. Phi pynksan ïa ka dustur, ka dei ka jinghikai jong u dkhar. Hynrei hangne kein, shano ka lawei jong phi u Khasi? Phi pynksan ba phi dei u Khasi, hynrei nga ngam ngeit ïa lade ba nga dei u Khasi. Namar ba nga ngeit ïa lade ba nga dei u Hynñiewtrep. Phi ki Khasi te ka mut phi ïa sngew shngaiñ ba phi la ïa bun. Phi thaw kynrum kynram, phi leh kulmar, phi leh thaw ki lad ki lynti ban ïoh kamai kumno ban ithuh ban pawnam, hynrei nga ngam donkam re ban leit leh kulmar kumto. Nga ngan ong ïa phi, nga ïaleh beit kane ka mind game jong nga. Tang ba nga ngan shu ong ïa phi tang kane kawei. Kane ka sorkar MDA ruh lada ka pynshitom ïa kine kiba ïakhih pyrshah ïa kane ka jingleh jong kane ka sorkar ïa u lum pongdeng em. Lada ka teh kyndon ïa kito ki khynnah kiba ka kit, lada jia ei ei ïa kito ki khynnah ba ki ïap hapoh jel, te tang kata ngan shu ong ïa phi, antad sorkar MDA. Nga ruh ngam dei ruh u briew ba shu sngap. Nga ngan ïaid la ka jong ka kamram. Tang shu ïap uwei u dkhot jong kato ka foundation dei, ka Green Foundation. Lane kito ki, kito ba duh te ba ïakhih mane. Tang shu ïap uwei u dkhot jong ki ne, phin sa tip ruh ba nga ngan ym hun ka mynsiem. Ynda phim wan shuh ka sorkar ruh, lada phim don ruh ka sorkar ruh, ka punishment ïa phi te phi dei ban ïoh. Nga nga shu ong ïa phi, tit for tat. But if you kill my father, my brother, my sister, I will revenge you again. Another time. Sngewthuh. Kata ka dei kaei kaba ka mynsiem jong nga ka don. Wat pynshitom beiñ ïa ki khun ka Bri Hynñiewtrep, tang haba phi long CEM, phi wan leh trai khlieh ïa ka jingkhynñiuh ka shyiap jong ka jaitbynriew, jong ka kur ka jait, jong ka jaitbynriew jong ngi, em. Never, never to compromise with you, CEM. Try to understand in your mind. Ngam tieng ngam riej ruh. Tang ba wat wan mushlia ïa ka khyndew ka shyiap jong ka kur ka jait, jong ka jaitbynriew jong ngi. Da phi kwah mushlia, mushlia shapoh Garo Hills. Phi dei u CEM. Ki jied kine ki MLA jong ngi ïa phi, tang ba wat ju ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew jong ngi. Tang ba phi don ka bor, ka mut phi leh mon ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew jong ngi, em, da kynmaw bha kane kawei ba ka responsibility phi dei ban don. Lada phim don ka responsibility, ym dei, kynmaw bha. Lada nga wanrah thma ma nga, em, Garo bad Khasi, te ka responsibility ka dei ïa phi u CEM. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Try to understand your mind. कितना खिलाड़ी है तू? कितना दिमाग है तू? कितना पढ़ाया है तू? कितना नॉलेज है तू? लेकिन हम जो आज रात में बोल दिया ना, जो बोल दिया तो बोल दिया है। दूसरा का जमीन में कभी भी इंटरफेयर मत करो, वरना तो ठीक नहीं होता है, ठीक नहीं होता, ठीक नहीं होता है। Mister CM, try to understand. Don't interfere in our land. No, don't interfere. Don't interfere my our land. Nga ong my bad our land. Ka khyndew jong nga bad ka khyndew jong ngi. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. My our land, nga ong my our land, balei nga ong my our land ïa? Ka khyndew jong nga te, ka khyndew jong ngi te. Ym dei ba duh. Phi dei ban sngewthuh ïa kata ïa. Nangta phi dei nangno nangno phi wan die khyndew ka shyiap jong ngi, phi te kyndon ki company ïa. Da kynmaw bha stupid. Da kynmaw bha to stupid. Da phi kwah ban ai kita ki ïa kata ka jaka puta, leit ai hapoh Garoland, leit ai hapoh ka khyndew ka shyiap kato ka jaka jong me. CM, Mister CM, leit ai kato ka personal property jong me. Wat ju ai liah khyndew ka shyiap jong ka khyndew ka shyiap jong ngi. Ïoh kan sa kylla Manipur liah, me dei ban sngewthuh ïa kata. Anta, ym dei ba men ong beit ban da rap jot ban pyndonkam bakla ei ei. Stupid, wat ktah ïa ka umsyep jong ngi, wat ktah ïa ka pliang ja jong ngi, wat ktah ïa ruh ïa kaei kaei ka property ba ngi ngi don. Me long CM, namar balei ba kito ki MLA jong ngi ki dei ki ktong jong me, kiba shu kohnguh ïa me liah. Ha? Tang ba da sngewthuh bha, nga ngam tieng liah jingshah kem, da me kem kem lei lei. Tang ba wat ktah ïa ka khyndew ka shyiap. Me ktah ïa ka khyndew ka shyiap, kan sa poi ka por ba ki Garo bad ki Khasi kan sa don ka jingumsnam kaba heh liah. Da antad liah. Ha khyndew ka shyiap la jong hapoh Garo Hills mynta. Kato ba i khih ki Garo, ngi ngi jai jai liah, ngim leh huri hura, da antad Mister Conrad Sangma, antad. Wat pynshitom beiñ ïa ki briew jong ngi, hynrei ki briew jong ngi ruh ki bakla hi, namar balei ki kwah nam kwah burom. Nga nga jai jai haduh mynta nga dei YouTuber liah. I am the first YouTuber of Meghalaya. Try to understand in your mind. Liah. Nangta wat ju tok tok ïa ka khyndew ka shyiap hapoh Meghalaya, khamtam ba dei hapoh East Khasi Hills. Wat ju tok tok. Wat ju ak chalu, wat pynmih ei ei ruh kaba sniew. Namar balei, me men ïoh bor tang kane ka term hi. Tang ha kane ka term hi men ïoh bor. Na kane ka daw nga mut me pynshitom ïa ki briew jong ngi da ka buit khlieh shrieh jong me, ka buit khlieh tngaw jong me, ka buit khlieh muid ka jong me, ka buit khlieh kada ka jong me. Wat ju leh kumta. Na kata ka daw ka khyndew ka shyiap jong ngi, lada men bynda em, ngi ngim leh ei ei ïa me. Tang ba da ka aiñ ngin ïaid em, me hadien men sa jynjar. Tad ynda ki briew jong ngi ki la sngewthuh bad ki la sngap ïa ka sur jong nga em, ynda ngi ngi la wan ha ka bor, me men ym lait na ka jingsaja, ka jingbuit poh, ka jinglehrieh, ka jinglehtuh ka jong me, men sa ngat ha ka aiñ. Na kata ka daw ngi lehkai da ka mind game. Nga ruh ngi lehkai da ka mind game. Ngam tieng hi ruh. Ngam tieng. Me dei uei ruh nga ngam tip, me dei u briew, mem dei u blei jong nga. Me dei u CM, mem dei u blei jong nga. Me dei u phadar, mem dei u blei jong nga. Me dei u pastor, mem dei u blei jong nga. Me dei u rangbah balang, mem dei u blei jong nga. Me dei u CM, mem dei u blei jong nga. Me dei u myntri, mem dei u blei jong nga. Me dei u nongïalam dustur, mem dei u blei jong nga. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, antad wat pynkhleh jaktung ïa kito ki buit poh jong phi ban ïalam bakla ïa ki briew jong ngi, ban pynmih ïa ka jingumsnam ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Kaba nga nga ïeit. Kynmaw nang don ba dang ruh da antad phi ki politician bad phi ki riew arsap em, da antad bha. Nga kloi ban ïap ïalade shimet. Lait lada ngan khlip noh ka khmat jong nga. Lada ka jia kano kano ba sniew ngam tip ei ei ka biang. Hynrei katba nga dang im em, ngam kwah ba phin pynmih kano kano ka kynrum kynram bad ka huri hura. Ïoh phi baroh khoit phi don makna ka bor phin shong hapoh jel ïa. Da antad bha. Wat shakla, wat pynmih ka kynrum kynram. Khamtam sa ïa uto u phadar mo. Uto u phadar mynne uba kyntu mo. Uto u phadar mynne uba kyntu ïa kito ki Block 1 ban thep vote sha Assam, uto u phadar Phongskat, uto ruh u dei uwei mo. Te une u Mister CM Conrad Sangma em, ba la ïakynduh ïa u Rijiju over FCRA amendment seek safeguard. Me em, Mister CM, me la dei uwei uba arsap ne kiba arsap tan. Namar balei ka bor jong me ka shong beit ha ki nongïalam balang Khristan. Bad kata ka mut ka dei ka balang Katholik. Sngewthuh. Me divide ïa ka jaitbynriew jong ngi da ka buit sianti jong me. Hynrei wat ka para jong me ka kyrshan ïa kato ka rai jong kato ka MRU to. Ban pynlong aiñ ïa kato ka CAA. Ban pynlong aiñ ïa, hooid, ban pynlong aiñ ïa kato ka CAA. Ka para jong me ka dei kato kaba la kyrshan ïa kato ka CAA. Mo. Na kane ka daw nga ngan ong ïa me, me dei ban sngewthuh bha ïa kata. Me dei u CM kane nga ngam burom ruh ïa me. Namar me dei tang u briew, mem dei ruh u blei. Mem dei ruh u kynrad jong nga. Me kyrteng me kynrad em, Conrad em, nga ngam tip me dei u kynrad em, mem long kynrad ïa nga, mem long blei ruh ïa nga. Tang ba tang kane kawei me dei ban sngewthuh. Namar ba balei ba me ïoh ha ka bor CM, namar ba bun ki briew jong ngi ki dang sah bieit, ki dang sah dum. Hynrei kine ki MLA jong ngi kiba ngi ngi jied. Namar ka dei jingbakla jong paidbah. Hynrei me dei ban sngewthuh tang kane kawei. Ba mem dei ban interfere ne ban ktah ïa kata ka khyndew ka shyiap kaba ngi ngi don. Lada me kwah ktah, ktah hapoh Garo Hills. Ktah ha ka khyndew ka shyiap la jong. Wat ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Me ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi ka mut me kwah ban pynïa umsnam ïa ki paidbah jong ka jaitbynriew jong me bad ka jaitbynriew jong ngi. Me dei ban sngewthuh ïa kata. Ka buit jong me ka long beit ba kumno ba ka jaitbynriew jong me ban ïoh ïa la kata ka thong jong ka jaitbynriew jong me, kata ka Greater Garoland. Dei na kane ka daw ba balei ba ka GHADC, Garo Hills District Council, ka ïoh 40%, hynrei ngi ki Khasi Jaiñtia bad Khasi ngi ïoh 40%. Wat la katta ruh ngi pdiang, hynrei ki MLA jong ngi ki long ki lun jong me bad ki nongbong eit, ki dieng bong eit jong me, hynrei ki sngap beit ïa kata. Ngi ki jaitbynriew jong ngi ngim kwah re ka huri hura, hynrei ngi sngap bad ngi jai jai beit, namar ba ka buit sianti jong me ka long ban bam ei bad ban pyndonkam bakla ïa ka khyndew ka shyiap kiwei. Na kane ka daw, antad kane ka buit sianti sniew ka jong me ban wanrah ka kynrum kynram, ïoh ba ynda la poi kata ka kynrum kynram dei, Ynda la target ma ngi kiba bun ïa me kiba rit paid, kane ka long ba ma na kiba ma tam. Me dei ban sngewthuh ba ka jaitbynriew jong me ka dang khyndiat paid. Me dei ban sngewthuh. Na kane ka daw wat mushlia than. Me uba rit paid em, wat mushlia than ïa ki heh paid. Tang ha ka jylla ngi ïakren mo. Me ïateh jutang bad no bad no ki heh paid ngi ngim tip. Tang ba ngi ïakren ha ka jylla. Sngewthuh, kaei kaba la jia hapoh Manipur ka dei ka jingarsap jong me ki politician hi. Na kane ka daw antad. Nga dei YouTuber, ngam dei ruh u luk ka patha ba men ïa thied tad dor ïa nga leh. Da antad leh. Na kane ka daw ïa ki khynnah ba me ïa kit hapoh kato ka kali, kato ka bus pulit em. Antad tang shu ïap uwei u khynnah na ka jaitbynriew jong ngi. Ynda la mih ba dang trong ta kata phin sa nokot nokot, nga la ong ïa phi. Baroh khoit ki parti ba don ha ka sorkar MDA phin sa. Ba la sa thied duh ruh. Phin sa mynta ka kyntien phin sa ba. Da antad. Na kata daw ngam tieng leh. Phi da set ma kane phim lah ta leh ban leh jubor ïa nga. Phin set katno sngi. Phin leh aïu ïa nga. Tang ba phim lah ban kubum ïa ki shyntur jong nga. Na kane ka daw ngan ong ïa phi antad leh, wat leh arsap ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ynda ngi la ing em. Phin sa baroh khoit ba don ha ka sorkar MDA phin sa. Nalor ki kam ba phi la kap shor. Nalor phi khanglad, phi sngew beit kat ma ngi ym don shuh. Phi don tang katno ngut leh. 36 ngut MLA Khasi. 24 ngut MLA Garo. Katno ngut? Nang long katno ngut, long 60 ngut em leh. Ïa ngi ki paidbah jong ka jylla, phin teh lakam phi ki 60 ngut. He? 24 la 36 ym dei 60 ngut. Phi ki 60 ngut phin synshar ïa ngi. Antad leh. Da antad leh. Wat pyndonkam arsap, wat ju leh arsap. Phi dei ban sngewthuh ba ïa kata. Phi don tang 60 ngut te. Wat ka ïing ka sem jong phi, wat ki khun ki kti jong phi ruh phim lah lait re. Kan sa jia kumba jia ha Nepal em. Phin sa leit jung leit eit ha jaka shong, phi da phet rieh hangno hangno, wat ha krem ha kroh ruh. Phin sa dukut mynsiem. Ngim pat ktah ka met jong phi, phin sa dukut mynsiem. Na kane ka daw antad ka jingleh arsap ka jong phi ban ïalam bakla ïa ka imlang sahlang jong ngi. Antad leh.